Trubor nakaslem jong unong san Hima. Hakano paisngi jong khat trik ubnai leber haja apusan kinong snong bat nong shong dukan kibadan hajan ka Jingkieng duan sings kabadan Mawkdok kilalap ya kawei ka Metïap jong Samla briu narum jong ka te ka Jingkieng halor kani ka Jingja nakaliang unong san Hima habayo banyakren bat Superintendent of Police ka East Khas Hills District uba Vivex ulayathu bagate ka Jingja kalaja hakasi ublay jong ka khat trik ubnai leber haja apusan Madia ute ubrio latip kerteng kemujawal Khyriem nakasnong Mairang-Laitdom bad ubadan arhusaus nem kakarta USP ulayathu ru banakalyang ki bahayang hasem jong ute usamla kilayathu ba ute usamla ubalaklat ude ubadan jingduna hakabor perkhat kumta lapalat ya kabanle ya ka postmortem baladapan IT no ya ka met jong ute usamla sya ki bahayang hasem habakali hatu ute usamla ula sya penyap ne kade ka ba ula lehi Nakaliang USP ulayathu bakat kum kajing tokit na kibriyo ki basakhi bat ki badan ha kate ka jaka kilayathu bagi klemshim layo I satya bakindan kinu kibriyo ki ban thombor ne ban khnyat ya ute usamla henre la lapat ya ki dakishin ha kamet jong ute usamla na kabinta ka khli bat kamet kabale se kade na kajing ha jong u na jrong kate ka Jingkieng kami ka jingcha kade untuk benen ni but Menen kila ihya na sora bende shimi comment but lara du bende postmortem dre ki baye masem kila awan kam comment di kuna di bas arsaus nem ubri national Mairang-Laitdom di yang tasni ki I kmejon ni belakhat yang ba udan kejiduna buat berkat di notangila ulayo exemption Nong dayo ka exemption juga postmortem di la handu bono ka match ikme je ka case ni la register di case ro ka bajing pete kan dan ikan ba gila toket ba examine ki budan jan to ki kiludin saki dan ba I ba chakyat ne bancha thombor yu brio kya kidakishin hakamet gidansa ha gidan regiment sa dan du ne jrong la hap te kala dan kejimat sana benta juga clear per kamet so mla asa ban disclose ka kateng jong I keteng I jual Khyriem. Okay. Absence.